ka shithi ka baning kong upol shiki Nong Korinth kala nong ka bakat lai langa kren de ki thlit ki brio bat ki angel haba ngamdon ka jingit ngala jalong kum ka wiang rnong basawa ne kum ka shakuriao bario shau shau bat langa don ka jingit thulupa bat nga shempang ya ki jing mayan baro bat ya ka jingte baro bat langa don ru ka jingit baro kat ban pen kendria no ya ki lu haba ngamdon ka jingit ngamlong ru em bat langa sami ki eke baro kat ki badon ki jonga ban besai ki badok bat langa it yala ka met ban thang haba ngamdon ka jingit ngam mentoy ru em ka jingit ka yai sha slem bat ka le asbon ka jingit kamju pihun ka jingit kamju le sarong yala de kamju penmeng kamju le khlemakor kamwa tangi ki eke ru la ka jong kam shat ben ki bitar kam tharai snio kam kemen ha ka jing bam hok handre ka ya kemen lem bat ka jing shisha ka yai sha jem mi ki eke baro ka ngai kloi ki eke baro ka kermen ye ki eke baro ka sha ki eke baro ka jing ien kanom du no lanu no ru handre la ki don ki jing thulupa on sa pendam no eki lagi don ki thliet kin sawai no lagi don ka jingtip kan sadam no namar ngitip tangkat tukat ni bar ngitu lu paru tangkat tukat ni henry onda kata ka bajanai kan poi onda kumta on pendam no ya kata ka tangkat tukat ni menba ngadang kena ngala kren kumu kena ngala sngiu kumu kena ngala perkat kumu kena ken henry menta bangala rangba ngala ino itiki eke iru ki jong ukena namar mentangi i tangkum bahaka yit berngut bernget haka badum berngut bernget hanrai hangta markmat mentanga tip tangkat tukat ni hanrai hangta ngan itu biang kumju kumbala itu biang ru yanga te kumta ka yaisa ka jinget ka jingkermen bat ka jinget kinelai hanrai ka bakham kong san na kini along ka jinget